The Voice of the People's Party MLA of North Shillong, Adelbert Nongrum, on Tuesday asked NPP-led MDA to relocate the residents of the Ïew Mawlong soon. Speaking to reporters, Nongrum said that the state government has not been able to fulfill its commitment to relocate the residents from the area for more than 5 years. He said that the local MLA is concerned about the unhealthy conditions of the place and it could lead to serious health issues. Ïa ka jingjia jong ka 20 tarik mynta u bnai Mynsisatjaiñ, kaba ha kawei ka jingjia jong ka restaurant kaba kyrteng ka Saw Aïom, ba kita ki nongshong shnong kiba leh ki nongshong wai ha ki Thami Mawlong ki thmu ïa ban pynmih ïa ka jingkulmar kaba lehse ka lah ban mih biang kata ka jingkynad kumba la jia ki por jong ki 2000 snem, 2018. Kaba kine ki nongshong shnong jong katei ka Thami Mawlong ngi la ïohi lyngba social media ba ka jingthmu jong ki ka dei ba kin dih ei ban bam ei na kane ka restaurant bad ki thmu ïa ka ban pyni bor bad ban leh donbor ha kane ka jylla ka jong ngi, ha kane ka jaka ka jong ngi, kaba ngim lah ban shah. Bad nga sngew ban ai khublei ruh ïa ka police department kaba la poi shuwa ka por ban tem ïa kiei kiei ha shuwa ban mih ka jingkynad.